ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Arngur ki bar jelna ya ki bala kenno baki don kti ban jrong kti bat le ken sleng da ka jing thmu ban le bi ijat ya ka wei ka khna school ka bala khat khandai snem karta ha ka wei ka snong ka baha bhapo ka East Jantia Hills District kila sha kem ki pulit jong ka Cleriat Police Station ha ka sni tho ding jong ka khat wei tarik ubnai rempang arajar arpu ar kini ki arngur ki bar jelna ki bana ka snong Karimganj Assam ki dei ki bajudi slipar ha ka wei na ki yo ka badan ha East Jantia Hills District kat kumu kerwa bala pa de presiden jong ka seng sandur tip kortip kha yang ngeu uhnyo trap sti ka kong Dewi Tongper la ya tho bagini ki arngut ki bar jelna ki la le ye ka kampo jan kat bagini ka samla kala rungthet slipar ha ka dukan jong ki ha ka pratrik ubnai rempang arajar arpuar kini ka nongilam jong ka sti kala pentip bagani ka samla ka balalaj pen na ka tersim jong kini ki arngut ki runar kala pentip ya kini ka jingjia shiki bahaging bat shaka sengru da ka jingya trailang hapdeng ka sti ka HANM Women's Wing lembat ka KSU Cleriat Unit kila modui de ka ejahar ha ki pulit jong ka Women's Police Station na Cleriat ha ka baki pulit klem da penslem kila kemno ya kini ki arngut ki bar jilla ki badan kti ban le ya kini ka kam ngila yok gejing ujor na kawai kelong nak kethe semla ba kala sya jrong kti ha we ubar jela hakibar arun kibar jela ki basong di dukan hang ni hayo Cleriat hadi mingil yok gejing ujor ya na itai the semla ngila wan chane sya Cleriat bat ngila wan ban file kini ka FIR daga kemi jor itai kena semla nemar ba itai kena semla ila temu ban ila don kita kibar jela ki butmu ban le bor I le bi ijor I tinggal lawan ban file FIR hang ni police station women police Cleriat but ngila ada ban file FIR bala ada register ya kata but da ka jingrap jongki pulit but rengkat mengi ngila yok ban likem kita kira karang ti yo Cleriat ki bala tmu ban pet kata ka ha menne mesngi jingsha hendai la don bayarap I men penbat lem bat lek ban kem ki bat kila don ham ta apa jongka jong kti jongki pulit te kawai ka wangi kwa nak lang jongki kumisang kan thai kam tam nak lang jongki ku mesti ni kwa ba mano ki kena kan thai samla ki long kemi mano ki ba mat yakum kine ki jingsha molestation ki jingsha jrongkti ki jingsha gran ha ki bar jalal ne hangno kim de ban ting kim de ban banri andre ki de ban wan chakmat ban pentip sha ka bor jong ka an ban pentip ru sni kum ki seng kan thai ni long bakloi ban yarap iki ban kene kelong kum ka weru ka jing maham ye ki bar jalla ba lada ki ko ban tre ban kta kat kumba kadai yaki handrai kim de ban jrongkti jrong kejat thai semla jongi kim de ban lek no no kam ban penjat iklong renjing jong thai kena kan thai jongi nomar ngi kum ki seng thai ngidang don mengi ban ya dai ki ban ya rap iki ban ngi ken tujur ya barok ru ki mi ki paru ba kim de ban ting re ki de ban sakhamat ban IT har ka an yakine ki kap bru ki bathu ban lek gajing sneu ngim de ban ap haduk ban dap sha lek be jat rai attempt to rape ru ngi de ban wan sakhamat nomar ba kum khang ba kum kita gajing jia kinam jia amde ban ap haduk ban dap handrai shwa ban jia kita ki kam ketale kelong ka ba kedon kam ba ban wan sakhamat khanang ba kanam jia gajing jia bas ngusi ni penrem jur ya gajing lek don bor jong ki bar jala hakane kari jong bat ngilayo ru ya kejing ujon nak liang ka we ka kan thailot ka ba khat khandai snem kalawan syakmat ban ujor ya kejing le don bor jong ki bar jala bat kila jrongkti ya ka ha ka dukan jong ki ha yo Cleriat tangi penrem juru ba ya kum kini ki bar jala ngim dei ban ailat rengkat bat kejing maham bala da jia kumne nginum ailat ikita gibar jela bakin le bat ru bangin la bentek lakam yakum kini ki jait gam jongki yagijing thmu basneu jongki amdei bakiwan hangne hari jongi benle don bor lane ben penjot ya kita ki khun samla jongi handrei kilawan hangne ben tre ben kta ki dei ben tre ben kta katpum ka kondon ai jongki hakarukom ka badai benle tala dangilap kumne na kaliang jongi ki HANM ni maham jor bat lada dia balap ngin penstom teng yakum kine ki jai breu ni ai kublai ru ya ki tenat jongo ya ki women's wing women's police ni Cleriat bi kile kloi ban yarap le mengi ni le ban
sistem nya kini ki barzala da gajing rap ki bangi kmi un tiru ba ini kena semla in yo gajing besar bahok da gajing rap lem jong ka an liang jong ka seng kan thai ngi penrem juru ya ki ne ki trairi kum ki long kme la ne ki kan thai ki badon bentalang bat baniada ben kedup ya ki ne ki mendari ben maham ben penting pen smek ya ki khun kan thai jongi ki balasem ya kum kan ne galal not ni kwa ru banai ka khubor ka ba syai ya kini ki long kemi beri ki kasi benar jungi hi nomor dona pren jungi ki ba yadai ke menderi wat haba ki la le ikam baklaro bangi kwa banai khubor ki ba kim de ban yadai no bru bele kam basni ude bani ajin pinstam ba ki kam tam kini ki kintai ki beri ki kintai kasi benar jungi kim de dale ru ban yadai no ru kam tam ya ki barjalla yo makiru kin ngat lam ha ka kes